Haba ïasnoh kti lang ban rakhe ïa ka World Literacy Day, ka ophis u District Mission Coordinator District Unit of SSA, Semam, Ri Bhoi, ka la rakhe ïa katei ka sngi ha Umsning Presbyterian Higher Secondary School, Umsning, ha kaba la wan ban shim bynta lang ruh da shibun tylli ki skul kiba don ha ka thaiñ Umsning. La sakhi ïa kane ka sngi da ka jingdon ka Kong R M Kurbah, Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District kum ka kongsan, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah V S Nongbet, DSEO, bad ka DMC ka SSA Semam, ka Kong S Kharsohnoh, SDSEO ka Ri Bhoi District, ki nonghikai, ki khynnah skul lem bad kiwei kiwei. La sdang ïa katei ka jingrakhe da ka jingïaid rally kaba la shim bynta da ki khynnah skul bapher bapher kiba la ïaid paidbah bad pyrta shla halor ka jingdonkam ka jingnang jingstad bad ka pule puthi. Lada ngi ngim sngewthuh, lada ngi ngim kwah ban sngap ïa ki, te ngin pylleh kaei? Ym dei ka por jong ki nonghikai, ngin pylleh kaei ka por la jong ki. Te ki khynnah skul kin sngewbha ban shah shkor, ban pynrekor, ïaishah. Mo, ïaishah. Kito kiba step ban pule ruh, ïaishah lem ïa ki para klas jong phi, kiba kham suki, bad ba phin lah ruh, da la wai ki klas, phin ïarap lem para khynnah. Kata kawei ruh ka dei ka education hi, ba phin nang ban ïarap lem ïa kiwei. Ngin ïa peit khyndiat shaphang ka literacy. Ka literacy rate, lane ka jingdon ka jingnang jingstad ha ka ri India jong ngi, ka long 74.04%. 74.04%. Kata dei ka ri India. Ha Kerala, mano ba la ïohsngew shaphang Kerala? Khynnah skul, phi tip haei ka don Kerala? Don, tip ne? Kerala, ka percentage jong ka ka dei 93.91%. Ha Ri Bhoi, 75.67. Kata dei ka literacy rate kaba phi dei ban ïa tip, bad phi dei ban ïa poi, buh kata ka jingmut ha lade, ba ngi ruh ngi kwah ban kot sha kata ka 95%. Mo, te kumno ngin ïa kot sha kata 95%? Mynta ngi don tang 75%. San 20% ngi ïa poi sha ka 95%. Kane ka shong ha phi ma nga. Ma phi ki khynnah skul kiba don bok ka wan sha skul, phi hap ban peit ki jaka shnong jong phi iwei pa iwei na phi. Phin hikai, kumba la ïohi ki drama ne ki skit, ba ki don ki out of school children. Te ngi request ïa phi baroh ki khynnah, sngewbha, wat long selfish, wat pyrkhat tang ïa lade, sngewbha ban hikai lem ha shnong ha thaw. Mo, kiba ha ïing ha sem, ki bym ïoh kane ka lad ban wan sha skul, ban wan, kumba wan ba phi ban phong da ki uniform.